jong ka Lawphasaw Presbyterian LP School. Ka Lawphasaw Presbyterian LP School ka pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ïalam bad don ryngkat bad ka skul ha ka jingïaid lynti jong ka naduh ba sdang mynta haduh mynta ka rta ba ka skul ka la dap 25 snem lane Silver Jubilee. Ka skul ka pyrto ruh ïa ka Balang Presbyterian Rongkseh kiba la len lade ban trei shitom ban seng ïa ka skul hangne, kaba don, kaba long ruh ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong ngi ki longdien. Ngi ngeit bad kyrmen ba kin ym duh ïa la ka nong ïong ka jingtrei shitom jong ki. Ha kane ka history lyngkot jong ka skul ngim lah khlem da pynpaw, khlem da kynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ka balang. Ïa u Reverend Thomas Jun Won jong ka Wales Presbyterian Methodist Mission uba la wan ïuh kjat ha Sohra ka 22 tarik Jun 1848, uba la seng nongrim ïa ka thoh ka tar Khasi lyngba ki dak thoh Khasi, Khasi alphabet jingshem ïa ki dak A B C D haduh Y. Da utei u rangbah jong U Blei ka la plie wang ïa ka lynti bah bad ka jaitbynriew Khasi, ka la kiew ïa u mawmer ba myntoi ban sah jingkynmaw naduh katei ka por ki la mih. Ïa ka Jubilee Rupa lane ka Silver Jubilee jong ka Lawphasaw Presbyterian LP School. Ki nongsharai jong ka balang, ki tymmen basan na ka balang bad kumjuh ruh na ka district, kumjuh ruh ki rangbah balang kat kiba don bad kane ha ka por. Ki headmaster bad headmistress jong kine ki skul baroh lai tylli, kiwei pat ki nonghikai, bad khamtam eh ïa phi baroh ki khynnah skul, kumjuh ruh ïa ki kmie ki kpa bad ki nongshong shnong jong kane ka shnong hangne. Nga ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba nga ïoh ïa kane ka lad ban ïadon lang bad phi ha kane ka janmiet kaba mynta kaba long ka sngi kaba sah kynmaw na ka bynta ka balang bad kumjuh ruh na ka bynta kane ka skul. Ïa kaba ngi la ïaid sha u mawmer uba 25 lane uta ka jingrakhe jong ngi ïa kane ka Jubilee Rupa. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki kyntien pdiang sngewbha ki jong phi bad kumjuh ruh ïa ka jaiñ kaba phi ai kaba kan long kum ka dak sah jingkynmaw. Nga la wan bun tylli ki program kiba kum kine. Nga la wan sha Kynrut, nga la wan sha Mawroh, sha Markasa, kylleng kylleng. Hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong eh hadien ba nga la jop kum MDC ba ngin ïadon lang ki pastor, ki tymmen basan bad kumjuh ruh ki nongïalam jong ka balang. Te nga sngew ha kane ka por nga sngew long uba don bok bha ruh bad nga sngew shngaiñ ba kin ïadon lang ruh kum ki para nongsharai. Nga shim lei lei ha kane ka por ym tang kumta u nongmihkhmat. Hynrei nga shim ruh ha kane ka por kumta u nongsharai ban ïa peit lem ïa ki kam jong ka balang. Nga dap da ka jingsngewkmen ban tip ba kane ka skul mynta ka la kynjoh 25 snem. Bad kaba kham pynsngewkmen eh ïa nga ka long ba na kane ka skul ka la pynmih ruh ïa ki khynnah skul kiba la pyndep ïa ka master degree. Te ka burom baroh ka long sha U Blei bad khamtam eh sha ka balang Domkseh kaba la ïohi jngai kumba nga la ïoh ban pule ïa kato ka history kaba la pule mynta ruh da i secretary jong ka managing committee. Kumba la pynkynmaw da kane ka history ba ngi ki jaitbynriew Khasi kiba don ha ki lum Khasi ba ïeit eh ki jong ngi, ngi ai ka burom, ngi ai ka jingnguh sha ki missionary ki jong ngi kiba la sdang naduh ka por ba wan u Thomas Jones uba nyngkong eh ha Sohra ha ka snem 1841. Bad kumba la ong ruh da i pastor, ka jingwan jong u Thomas Jones shane, ki missionary ki jong ngi ki wan ym tang ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei nga kynmaw ruh ngi pule ïa ka history ki la sdang da ki LP school hangtai ha Mawsmai bad ha Mawmluh. Bad kane ka kam kaba ka balang Domkseh ka la shim ka long ban pynsahnam lane ban bud dien ïa ki dienjat kiba ki missionary ki la sdang. Te nga ai ka jingkhublei kaba khraw eh na ka bynta ka balang Domkseh kaba phi la ïohi jngai na ka bynta ki hep ki barit ki jong ngi jong kane ka dong kaba ki jngai ban leit skul haduh hangtei hapoh Government LP School. Kane ka jingïohi jngai ka jong phi ka long ka jingpyrsad mynsiem ka jong U Blei, ka long ka jingïalam lynti ka jong U Blei ba phin don kane ka mynsiem. Ha ngi ka balang Presbyterian, ka kam mission kaba kham khraw ka dei ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ka kam mission jong ka balang Presbyterian ka long ban seng da ki skul. Mynta da ki spah tylli ki skul, ngam tip ki lah ban don da ki hajar tylli ruh ki skul kiba la seng da ka balang Presbyterian. Ym tang ki LP school, don ruh ki upper primary school, don ruh ki secondary school, nangta ki don ruh ki higher secondary school, bad ngi la don ruh ka college. Bad ka Synod ka la don ka jingthmu ruh ban seng wat ïa ka university. Te ngi ngeit ba U Blei un ïalam ïa la ka jong ka balang na ka bynta kane ka mission kaba khraw. Ka jingïohi jngai jong ka balang Domkseh ban seng ïa kane ka skul hangne ka la plie lad ïa kiba bun ki longïing ki longsem. ïa ki hep ki barit ba kin ïoh ïa ka lad ban ïoh ïa ka jingnang ka jingstad, ym tang ïa ka jingnang ka jingstad, nga ngeit ruh ka long ba kin ïoh ïa ka jinghikai ha ka akor ka burom bad khamtam eh ban ïoh ruh ïa ka jinghikai ha ka jingtip briew tip Blei. Te nga ai khublei kyrpang ïa ka balang bad kumjuh ruh ïa ki nonghikai jong kane ka skul, ïa ki kmie ki kpa, ïa ka shnong bad kumjuh ruh ïa ka nong Shillong District kaba la ai ka jingkyrshan ïa kane ka skul naduh kaba la sdang ïa ka bad haduh mynta ruh. Te nga ngeit skhem ruh ba lyngba ka jingïatreilang jong ngi, jong ki bor jong ka balang, ki bor jong ka district bad kumjuh ruh ki bor jong ka shnong bad ki bor sorkar kiba la pynrung ïa kane ka skul ha ka skim jong ka SSA. Lehse ha kawei ka sngi ngin ïohi ïa kane ka skul ba kan nang kan kiew sha ki kyrdan kiba kham shajrong mo. Ngi don ka jingphohsniew, ngi don ka jingangnud ba kane ka skul kan kiew ruh sha ka upper primary bad ha ki snem kiban wan ruh ka lah ban long ruh ka secondary school. Te ngin ym duh jingkyrmen, ngi ngeit kumba ngi la shaniah ha U Blei naduh ba ngi sdang ban seng ïa kane ka skul, nga ngeit haduh mynta ruh ngi dang don kata ka shaniah ba U Blei u plie ka lad ka lynti na bynta jong ngi lang baroh, na ka bynta jong ka balang, na ka bynta jong ka skul, khnang ba kan nang lah ban pynheh ban pynïar shuh shuh ïa ka jingshakri ka jong ka. Te na bynta ki hep ki barit ki khynnah skul, phi la shim bynta ha ki ar sngi kine ki jingïalehkai sports. Nga ngeit phi la ïa kmen, phi la ïa sngewtynnat. Baroh ki khynnah skul jong kine ki lai tylli ki skul, phi la ïa ithuh ithaw ïa iwei bad nga ngeit skhem ruh ba lyngba jong kine ki jingïalehkai sports kan pynmih ïa ki hep ki barit, ïa ki khun samla ki jong ngi kiba don ka jingtbit ha ka liang jong ka jingïalehkai sports. Ka la wanrah ruh ïa ka mynsiem ka jingïalong shipara, ka jingïaburom, ka la wanrah ruh ïa ka discipline bad ki bynta. Ki jingïalehkai sports kiba kum kine ki bunsien ki wanrah, ki sei ïa ki sap na ki hep ki barit ki jong ngi bad kumjuh ruh na kiba la kham san. Te nga ai khublei kyrpang ïa ka skul bad kumjuh ruh ïa ki nonghikai bad ïa kito baroh kiba don bynta ban pynlong ïa kane ka sports, ka school sports bad kumjuh ruh ka jingrakhe ïa kane ka Jubilee lypa ka jong ngi. Ha ki kam shakri balang ki jong ngi, haba ngi ïoh ïa ka lad ban rakhe ïa ki Jubilee kiba kum kine, ki ju don ka jingkut jingmut ba ngin nang kham trei kham bha shuh shuh ha ki kam kiba ngi trei. Bad khamtam eh ha kane ka mission kaba khraw ka jong U Jisu Khrist ka jong ngi, ngi ngeit ba ngin nang kham trei kham bha shuh shuh, ba ngin nang kham pynjanai shuh shuh ha kane ka kam kaba ngi trei. Te nga ai khublei ïa kito baroh ki hep ki barit ki khynnah skul kiba la jop ha ki jingïalehkai sports, kiba la jop ha ki jingïalehkai. Kan plie ruh ïa ka lad ïa ngi, kan pynlong ruh ïa kita ki bor synshar hangtei hapoh Delhi na ka sorkar kmie ba kan ai shibun ka pisa. Khnang ba na ka liang jong ka sorkar kmie kaba ka ai sha ka District Council, ka District Council pat kan ai sha ngi kum ki MDC ha la ka jong jong ki constituency bad na ka liang jong ngi pat ngin ai sha phi ki paidbah. Te kumba ngi la sngew matan na ka liang jong ka district ruh ka la ai ka jingai sngewbha na bynta jong kane ka skul, na ka liang jong ka balang ruh ka la ai. Te shi phi nong kumno pat u MDC u ai ne um ai mo? Mo swa. Te ma ka pat ong ba kane ka por kumba ong phi ngi dang pynrung ïa ki skim. Te kaba nga kular ban ai phi kane ka por ngan pynrung shuwa ka skim da ka bynta ka fencing kaba la ong ka skul. Ngan pynrung noh mynta u snem te ha kaba dei pat ba ka repair jong ka skul ngin sa peit lada ka dap ka pisa. Kumba ong phi mynne lada ka sorkar kmie ka ai ngin pynrung lang ruh ïa ka skim na ka bynta ka repairing. Te lada jia ba ngim lah ban pynrung mynta u snem lehse ha une u snem ban wan ruh ngan ym klet ïa kane ka skul ka jong phi. Te kita ki dei kiba nga kwah ban pynpaw kane ka por te ha kaba dei ba ka jingpynrung ïa ki skim pat ngin sa ïakren bad i secretary jong ka managing committee kiei kiba ngi dei ban leh, kaei ba ngi lah ban leh na bynta ki jingdonkam jong phi baroh. Te sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por naduh i pastor, kiba bun i pastor ki kongsan kiba nga ithuh ha, ki nonghikai ruh don kiba nga ithuh, te nga ngeit skhem ba lyngba kata ka jingkyrshan lem ka jong phi ha ka jingduwai ngin ïoh shibun ka lad ban ai ka jingïarap ïa ki paidbah. Ngi sha nongkyndong ngi dang bun bha ki jingduna. Ym tang ha ka liang jong ka pule puthi, ngi dang duna ruh ha ka koit ka khiah, ngi dang duna ruh ha ki kam pynroi kiba bun. Hynrei ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi long ki khun Khristan, ngi shaniah ha U Blei ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Ngi ruh kum ki nongmihkhmat jong ka party ka jong ngi, ngi duwai ha ka jong ki ïing ki sem, ngi duwai kum ki nongmihkhmat ba U Blei un ai ngi ka met kaba koit kaba khiah, ba ngin ïoh ïa kata ka jingnang ka jingstad ka jingshemphang bad khamtam eh ba U Blei un plie ka lad ka lynti ïa ngi khnang ba ngi kum ki nongmihkhmat ka jong phi ngin ïoh ïa ka lad ban ai ka jingïarap ban leh ki kam pynroi. Te ka por, ka por jong ka Balang Presbyterian State, ka por jong ka Laitumkhrah Presbyterian School na ka jingsah kynmaw ïa kane ka Silver Jubilee, kane ka sngi mynta ka 9 tarik, 2025, ïa ban khap ban ti. Silver Jubilee Celebration, established Sem Rajar, inaugurated by Shri Pawan Soplet, MDC of Pariong West Constituency, on 9 April 2024. Khublei kyrkhu ïa ka skul, ïa ka balang bad phi baroh.